Hakini kisngi kalong shisha kabashem jingjenjar kumno ban yo kam yo jam kamtam hakaliang ka kam sorkar kumno ban pendap yaki samla balanang lastat haki benta baper namar ka jingroi state palat kibalayo ya ka jingnang jingstat kani kalawan jing shibun kumno ban penmi pat ya ka bailut baisep anda haba kiladep na ka jing puli Henrei kalanti kadon ladang ilong kibai i bat perkhat jengai ban omia be than tang ya kata ka kam sorkar namar ladang ile da kiwe pat ki kamro kalat kalanti kadon yangi bat kani kalong tanglada ngitre shitom shisha hangne ngila ban sakhi langba uwei kun samla ubadai na kathany riboy district kumno ban kershan yalade bat ban pendap ya kaying kasem tongin ya pej bat ya sengap khendiat syapang jong uni usamla kani ka kam u hadu kala penong sendon wat ya menteri badai pej ya karep karyang uba ban taidor lengdo ba unhab ban hiar dalade ban le jengo ya kani ka jaka jong uni ukun samla Mulai sibuk, nang biang nang bet, nang ya ceprang ngekam siap. Ada. Dong bilang, le, sudah kapan jangan na? Oh, kabe di yang kon. Kita kan saujar steng, woi. Yo, sudah. Kajik sedang hege jonga ya kani kakam kalong kumba sausnem menshua ti kalong kajing persyang hege jonga kalong hadin ba yu ba kani ka perthei kalong ka perthei ka bae ban yo kam yo jam te ni phai khmat na kum ki khon samla ban yang hala ki jong ki gejat te hadin ba kajing yang hala ki jong ki gejat ba persyang ya kani kakam ri jingri ka Aisyah ya kata ka mensem bat ka pelak yangi kum ki khon samla ban syong khlem kam khlem jam bat lembah kani kajing persyang ka jongi ban ri ya kini ki jingri kum kini ki han ki siar kini ki siang bat kumju ya kini ki dokha te ka Aisyah kata ka jing mentoy naka benta ka jing im simen bat kumju ya ka yeng kesem naka benta ki jing don kam ti man kasni te habide bat kani ka hangni po ka ni ka farm ki jonga nga persyang banle ya kata ka integrated system te kani ka integrated system ka long ka kersian iwe ya iwe bat hangni pi ya ki han ki siar kini ki siang kini ki bat ki dokha te kani kalong ba kino ki batam na kini ki jingbam jong kini ki siang nga ai bam pat syagi dokha bat kasbo ka bami na kini ki merat kum kini ki kasbo bami na ki siar na kini ki han ni pendan kampat bantung jingtung hak bantung yos ing tung bat kini ki jingtung te habide bat kani kasngi kalong ba ngapan pau ya kajik sukumen ka bakrau hadin ba kajing ya kendu bat minister jong kani ka fishery ila wan hi dalade ban wan visit kani ka jaka lani kani ka farm ka berit ka jonga bat kajing wan ka jongki ka ai mensim sisai nga bangan nakla ban le khambha bat le se hakajing yo ban ya keren ka balengkot bat i mairu ila kularia nga ban le na ka benta ban kampen bha bat ban kampen janai susu ya kani ka kam pi kum goi samla hato phila don jing training ne pi shutip hin alade ban le ikni ki bro habide bat kani ka jing persyak ka jonga banri kini jingri kalong ba ngala yo hi ban aten ya ki training kum ka pigeri poultry bat ka fishery habaya dei bat kini ki jingri hato phila yo nem ka jingirap no haba fesdang ya kini kam habide bat kani ka kamri jingri hi kalong hadu mentang anak persyang hi ban yang halaki jong kijat bat nga klem yo habide bat jingirap nak benta ban penbha ban penondur susu kum wei samla hato pidon ban ong em ya ki wei ki samla no marbi hapo ka rikasi jongi kiduna pham ta ban yo kam namar ka jini ki jing kerlu kam pidon ka khobor ban ong nam ta ki para samla jongi te nakaliang ka jonga habide bat kata ka jingkeli ki jong phi kalong ka jingkeli ka bos tenat kum ukun samla nga persyang ban yang halaki jong ki kijat bat ka jing persyang ka jonga ban yang halaki jong ki kijat ban le naka benta ka laisai bat kumju naka benta ki jing don kam namar ngi tip ba ni im hakane ka juk wat ladangi la don ya kata ka kerdan pule ki bo per hendai ban yo ya ka kam sorkar kam dei ka besuk
tengah kentu ya ki para samlaro ba dongin ya persyang compare la dei ha ka kamrep la ne ka kamre jingri ha gino ki kam tang ba dongin persyang ban yang lagi jong ki jat knang bangin nom long kita ki kun samla jong ga bri hunyo trap ki bom don ya ka kam ka jam